Ningkong ngapan pau jing aingu i ublei wala penla yang ngapan i opnya don rengkat pat pi kan kepor paleng ba kan ga Good News TV jong ka jinga seng samla KGP sinot sepngi kabala penla yang ngapan i opnya simta pat pi ha kan ka step tengah pen pau ru ya ka jing priang sob ha ya pilang barok kinong pe ya kan ga Good News nak ta kan kubor kaban ai pi ha kan ka step te ka kapang jong ka kubor kan ka step kabangangan IAP kalong kajing pengkesan bat kajing bisyar ublay ngilaban shem naga kitab Genesis kalnong kabalai kat khot kabakat way hadu kabakat saw kikenten giba ong kumne bat ublay uloong ulay thu hame pamela lengkoj shisha mela bam nauta uding ya ubangal adong ya me ban bam ya u Teu Adam ulia thu kata kabreu ya kaba mela bu lok pat nga kalong makakeng kabala ai hanga na utau ding pat ngala kumbam. Teu trai uba ublay ulaong hakata kabreu ka ei kane ya kaba phalale te kata kabreu kalia thu utau upseng ula syukor yang ngaru la kumbam. Aden kata utrai ublay ulaong utau upseng namar mela le ya kane la tim ya me na lor ki kenja jingri baro pa na lor ki kenja merat ka rengkeu baro raka kepo jong me men par pada ka domet men bam baro kisngi ka arta jong me te kandai ka dai ka phang ka banga ngala pensyong nong rim hakan ka por leng ba kan ka Genesis kitab Genesis kan nong ka balai khot ka bakhat we hatu ka bakhat saw ka dai ka jing pen ksan bat ka jing bisyar ublay bat kandai ka ja Baba ublay ula thau yau breu ningkong ka kper eden yau Adam baraden kata ula penyo thia yu Adam bat ula thau ya ka em makan long kanong sumarlem na ka benta jong u banda kilayat ha ka jing em ka jongki pa ublay ula sha yaki pakin bam ya baro ki jing bam ha ka kper yaki ding baro yaki ki ba ublay ula bu bat ya kisok barok ba ublay ula bu hagak per eden kilong ya ki ba bit pan bam rai tang ya uding uba tip jing tip ya ka bha ba ka sniu ublay ula khang ya ta uding pakin nombam rai ba kisngi ki por ki yat haga jing suk ke jongki ka baki kelia kendu haga jing em ke jongki rai usaitan ula wan ya kaban wan sut haga ta ka per eden pan penshoy yaki bat usaitan ulawan ha kadur ka jong pseng bat ulawan syaka im bat ulaong ya ka im hatu ublay ula khang chisha ya pi ban bam ya une uding so adong oi ublay ula khang ya une uding panginom bet ban bam rai usaitan ula penshoy ya ka im ningkong haga jinglong telot ke jongka poloong pa ublay u khang ya pi ban bam ya uni uso namaru utip pa anda pila bam ya uni uso an sapli ya ki khmat jong pi pen salong kum ki wei pat ki blay pat ka im hab kala pej uta uso kalio i shisha pat uso ula long sha ubabet ban bam pat ka im kalangej ya kata ka jingong ke jong syaitan bat kala kumbam ya tau so bo bleu adong bat kumta kala aipat hau Adam bat u Adam ru ula kumbam ya tau so paradin kata kilas ngau thu bala penpej ki khmat jong ki bat kila long ki baleng khoj tenta kila phetno bat u bleu ula wan wat ya ki shae medon bat u Adam ong ngilong ki baleng khoj hatu mila kumbam yau tau so ubanga ngala adong bat u Adam ula penksan yalade ong hooj ngala kumbam namar pakane kabreu ka mila bu lok pat nga kala penshoy yang ban bam ula penksan yalade pan lait nakata ka jing bisyar ka jong blay anda ula ong ya ka im pat ka im ru kala penksan yalade pat kala ong padai uta upseng ubala penshoy yang bat ngala kumbam. Bara bau blay ula bisyar.
Padul ai yaki ya kanong ber ka jing bishar ublay kalong ka jing bishar ka bakhu pet ublay yo ilut ya ka bari baro. Pat kine baro ka im u Adam ber pseng ya ka ba ublay ula bishar kile yo ya kicu kicin penstom na ublay. Yo Adam ublay ula ong. Pamen hapan tray sitom ha ka sngi jong ka jing em ka jong me. Pamen bam yo pu jong me da ka jing tray sitom. Bad ya ka em ong pangan penban ya ki jing sitom jong pa. Bad ya upseng ublay ul ong. Pamen par da ka kepok ka jong me. Bad men bam da ka domet barok kisngi ka arta ka jong me. Kata ka jing bishar jong ublay kalong ka bishar ka bahok. Ubri ula ban penksan ula ban penlait ya la jong. Pangangam don bentah kata. U Adam kwa ban lait ka im ka kwa ban lait. Bat apa ublay ula bishar ai ka jing bishar hok pat baro lai ngut. Baro lai ki benta ki le yo ya ka jing penstom makmat ka jong ublay. Nomor kata ka jing bishar ubriu bat ka jing bishar ublay ka don ka jing ya per. Ka jing bishar briu nane ka jing bishar ka bakenja perthai. Ngila ban thok. Ngila ban syukor. Hendrai hakmat ka jong blay ngilong kiban lengkut hakmat jong blay. Ngimla ban thok hakmat jong blay. Hre hakmat jong kibreu ngila ban thok dakum ne dakum tai khnang bangin light. Ya ka jing pensitom pan light yalade. Re ka jing bishar ublay nginam la ban light but ublay ai ka jing bishar ka bahok pat baro kin hap ha ka jing pensitom ka mar ka ju. U akan ngila ban sem na kitab Joshua kalnong ka ban reu bat ka ban nyau. Ha ka ba ublay haba ki lek pan penkelon ya ka to ka kenro jong ka Jericho. Pan lek hiat thma na kamta ka Jericho. Pada ka ti ka ba donbor jong ublay. Gila ban penkelon ya kata ka kenro ka ba krau jong ka Jericho ta ka jingarap ka jong ublay. Bat ublay ula ai lupa ka jing maham. Lara pinlap ya kino ki benta. Ki jing don jing em. Haka snong Jericho barok kita kilong ki balatim. Henrei tang ka rupa ka ksier. Bat ki pliang renong. Kita kidai ki bala kentang hakmat ke jong ublay. Bat haba ki kun Israel kila lek haga jinyalam ke Joshua pan penkelon ya kanong ba Jericho par kila la ban job pan penkelon dia kata kenro da ka bor ke jong blay paru akan long away na ki ba compare na ki baro ublay ula kang ndrai la job ya katma haba ulo yo i ya kita ki ba don ka Jericho. Palu yo i ya ki ba kordor ya ki ba remdor. Ya ka ba kalapen ikwa ya ki khmat ki jong u. Bat u akan namar kata ka jing ikwa ka khmat ki jong u. Ula shim ya ka barandi ya ka rupa ya ka ksier bat ulara eki sha ka jing chan ka jong u. Bat dai bau tang usubu undrai ula tep ha ka khendau ya ka ta ka ba u ula tu. Bat haba ki kun Israel ha ka jing yalam ka jong Joshua kila sedang la pha ban lek chiat thma saya ka wei pat ka snong. Ndrai ka begila lek chiat thma kila syak rem par kila syak penyap ki sipai ki kun Israel barok ya ki ba ula pha u Joshua par u Joshua ula yam omangi ki kun Israel ngila lepop yau trai padong ka kata ka pop ka pala penlong yangi katne ka bangin syak rem ula yam makmat ka jong blay par u blay ula kren ha u Joshua bagi kun Israel kila lepop yau trai.
Pat ublei ula phakot ya ki kur ya ki jaj pat ya ki longying kibla le ya kata kam ka basniu. Pat Joshua ula khot ya kita ki kur pat ula khot ya kata ka longying pat kata ka longying kala sei ya uta ubreu ubla le ya ka kam boman. Padu akan usngau tu ya ladi wa umla ban buri shoot nakmat ka jong blei ula pla yala ka jong ka jing palat pada ka jing bakla ka jong u ong hooj ngala shim ya ka ka ba blei ula tim ya ka barandi ngala shim namal ngala ikwa ngala shim ya ka rupa pada ka ksiar pat ngala buri ya ki ka jing jan jonga pat ngala tep hakandau. Padu blei ula bishar yau akan lengba u Joshua. Pat u Joshua ulia lamno yaki ha ka athem jong kata ka athem akor. Pat kumba u blei ulong pamila shim yaki ki balatim. Pat ya mero on tim yaki ki baro ki pa me midon. Ublei ula para ya baro ki jingdon ki jing em ki jong u ki jingri ki jong u bat rengkat bagi kun senrang bat ki kun kentai la walam lang ha kata tem akor bat kila len tem mau yaki bat nda kila len tem mau bat kila thang da kading kadai ka jing bishar ka jong blei na kamta ka pop ka jong akan lengba u Joshua. Namar kata kum ki kun ki jong blei. Ngidai ban long ki bastat ki basien pat ngidai ban long ki ba husier. Yo ngin hap kamaka klempoi perkat. Nane ha kata ka deception ha ka jing syukor. Kum balangat u Adam bat ka im. Ya ka ba kisngau kumba kalong kabadai kim sel tu pakata kaba usoitan uong yaki kalong kaba bakla bat kila syak syukor ha usoitan bat kila bam ya uso ba ublei ula adong bat ublei ula bishar yaki bat kila syak ka jing pensitom kumjuru akan ula syak ka jing pensoi hakata ka jing ikwa ka jong u. Dan dia kata ka temptation ka ba u ule kendo. Namar ka jing ikwa jong u pat ula le ya kata ka pop. Pat u blei ula bishar u bat la syatim hakmat ka jong blei. Namar kata kum ki kun ka jong blei. Ngin long ki ba start. Bat ki ba husiar ba kini kisngi. Pat ngin long ki ba syakri ya blei. Hakipor barok kenang mengin light na kita kijing syak syukor pat kijing syak pensoi tu blen kurku na kabenta ka puram ka jong u amen tungin ya duai au blai ku pa jawab neng ni wana jan jong me ni klip mat jong ni ka por ka menta ya babaro ki ba pej bat ki ba sengap ya kan ka kubor kada long shisha ka jing hikai bangi im ka ni ki sngi ki ba menta Sibun ke jing pensoi, sibun ke jing syukor. Tu ai memeyangi kata ka jing start ke jing sempang ka baken jaman sim. Kenang mengin light. Na kita ke jing syak syukor ba jing syak pensoi ke jong boman. Don ringkat bat ngi pen klan yangi ya ke jing het jungi. Ai bor ya ke bor men sim ke jongi. Pengilap men syakri me ban light na kita ki e paro. Pat pelat yangi ni ka por ke jing kerku ke jong me. Patu ai ke jing ikba ke jong blake pan bom cikut. Ke jing ke ba dap yang ke jong try jing Jesus Christ. Lember ke jing slok ke jong musim makoi. Ai ke ni lai kan syong sa lembat ni i wei baro. Ke pakan mau ban syakri me ki por baro. Nak benta ka puram ke jong blay. Amen.